Dei namar kata ka daw u Myllung Sossotham ha ka poetry ka jong u, u pynkynmaw, u ong: U Syiem kam pher la dei u maw, ïa hima kit u rit u khraw. Ka bor kam shong ha u rangbah shnong, ha u sordar shnong, ha ki syiem raid, ha ki syiem kmie. Kam shong ha kita ki MLA, ki minister ne ki chief minister, kaba kut ka bor ka shong ha u paidbah. Dei u paidbah uba rai ha ka dorbar ban ïakren lang, ban thung ïa kita ki nongïalam shnong, ban rai shibun ki kyndon kumno ban pyntlun bad ka kam ka dei ban ïaid kumta. Kata ka dei ka synshar Khasi kaba ngi kwah, ko ki paidbah baieit. Te dei namar kata ngi leit sha ki paidbah ban ïathuh ba kata kajuh ka saiñ pyrkhat ka jong u Khasi ka dang bteng hi ha kane ka juk kaba ngi im, ha kaba ma ngi hi ki paidbah ngi jied ïa kita ki nongmihkhmat kiba ngi ong, ngi jied ïa kita ki MDC, ngi jied ïa kita ki MLA, ngi jied ïa kine ki MP. Ka Voice of the People Party ka leit ban ïathuh kylleng kylleng ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ba ka Voice of the People Party ka ju kren na ka por sha ka por ba ka Voice of the People Party ym don MP, ym don MLA, ym don MDC uba lah ban leh trai khlieh ïa ka party. Kata ka dei kaba ngi pynpaw, ba ngi pynsngew, ba ngi paidbah ngin sngewthuh. Ngi rah ïa ka kyrdan ka jong u paidbah lane u khun u hajar hajrong, bad ngi wanrah ïa kata ka kyrdan jong u MP, u MLA, u MDC hapoh jong u paidbah. Bad ngi la leit ruh kylleng kylleng ban ïathuh, ban ïathuh ha ki paidbah ïa ka daw kaba la pynlong ïa ngi ba ngin seng ïa kane ka party. Ngim shym la seng ïa kane ka party kumba la don kiba la kynthoh, kiba ong, oh, kiba la pynïasyriem ngi bad u tit lyiur. Namar ba la jan ka election la mih kine ki seng tit, ki ong. Kumba ki mih ki tit sha khlaw ha ka por lyiur. Ba lada phi leit Myntlang phin ym shem ïa kine. Ki pynïasyriem ïa ngi ruh tang kum kata ka seng saiñ pyrthei lane ka seng tit kaba mih imat tang namar ba la jan election. Hynrei ngi ong em, ngim shym la mih tang namar ba ngi pyrkhat ïa ka election. Ngi mih namar ka don ka daw kaba khraw. Ba ngi ai kyrteng ïa ka party, ngi la ai kyrteng da kata ka jingsngewthuh kaba shai. Voice of the People Party. Ka dei ka jingïohsngew ka jong ngi ïa ka jingud ka jong ki paidbah, ka dei ka jingïohsngew ka jong ngi ïa ka jingangnud ka jong ki paidbah, ïa ka jinglynga mynsiem, ïa kata ka jingsyier mynsiem kaba wan napdeng jong ngi kum ka jaitbynriew kaba ngim tip shano ngin ïaid nangne shakhmat. Ka dei kata ka sur kaba poi ha ki tyllong shkor ka jong ngi, kaba ngi sngew ba ngi dei ban mih pyrthei kum kita ki nongseng jong kane ka party ban seng ïa kata ka party kaba ngi ai kyrteng ka Voice of the People Party. Ba lada ngi seng ïa kane ka party ngim dei ba ngi seng tang ba ngin shu pynthame ïa ki paidbah. Hynrei ngi seng ha kita ki nongrim, ngi pynïeng ha kita ki artylli ki paia kiba ngi ju ong. U paia ba nyngkong u long u paia jong ka synshar ka khadar kaba khuid. Ma ngi sngewthuh khlem ka synshar ka khadar kaba khuid, ngin ym lah ban pynurlong ïa kata ka jingangnud ka jong ka jaitbynriew. Ngin ym lah ban wanrah ïa ka jingshngaiñ hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Ngin ym lah ban wanrah ïa kata ka synshar kaba noh shiliang khmat. Ngin ym lah ban wanrah ïa ka roi ka par. Ngin ym lah ban kyntiew ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngin ym lah ban wanrah ïa ka burom hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Namar kata u paia uba nyngkong uba ngi la jied ban pynïeng ïa kane ka party ka jong ngi u dei u paia jong ka synshar ka khadar kaba khuid. U paia uba ar u long u paia uba ngin ym ïa pynda lei lei ruh em ïa ka hok longtrai ka jong ngi ki trai muluk ki trai jaka. La ka long ïa ka khyndew ka shyiap, la ka long ki kam ki jam, bad la ka long kano kano ka jinglongtrai kaba kyrpang ka jong ngi kum ka jaitbynriew ha kane ka ri kaba U Blei u la ai ïa ngi. Kita ki dei kiba ngi la leit ban pynshai pynsngewthuh ïa ki paidbah. Ki paidbah ruh ki la sdang bad ki la pdiang ïa kita ki nongrim kiba ma ngi kum ki nongïalam ngi la saiñdur ïa kita ki nongrim. Bad ki la ai ka jingkyrshan kumba la ong ïa phi naduh ka snem 2024. Ha kaba ngi la jop haduh 32 tylli ki constituency na ki 36 tylli ki constituency. Ngi la kurup ruh ïa ka executive committee hapoh KHADC. Ngi la kylla long ka liang pyrshah hangtei hapoh JNU, pdiang ïa kata ka nongrim bad ïa kita ki jingbatai ka jong ngi kum ki nongïalam. Haba ngi la saiñdur ïa kata ka party. Haba kyrshan ïa ka Voice of the People Party, haba kyrshan ïa ngi ha u snem 24, 25 bad kumta ter ter. Ba ïohi ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ba ka dang don kam ïa ngi ba ngin nang kham pynshai shuh shuh ïa ki paidbah. Haba ngi lap ba ki don ki jaka kiba ngi la dep ban ïoh ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ ha u snem 24, ki la jied MP ïa i Dr. Ricky, ïa ka Voice of the People Party, da kata ka jingkyrmen bad da kata ka jingsngewthuh ïa kata ka nongrim. Hynrei ngi lap ba tang ha ka MDC election don kiba kmiah noh. Kane ka pynlong ïa ngi ki nongïalam ban ong ba pynlong dang don kim bym pat ngam bha ïa kata ka jingsngewthuh ïa ka nongrim. Lada ngi la ngam ha kata ka jingsngewthuh ïa ka nongrim, kin ym kynriah noh tang hapdeng kawei ka election bad kawei ka election. Kin ïaineh ha kata ka nongrim. Te ngi kwah ban wan ha ka jaka ka jong phi ruh ban pynkynmaw ïa phi, phi la jied ïa ka nongrim jong the Voice of the People Party. Phi la jied ban kyrshan ïa ki nongïalam jong the Voice of the People Party kiba la saiñdur ïa kita ka nongrim kaba beit kaba khuid, ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, na ka ban pynskhem ïa ka jinglong trai ka jong ngi, ïa ka hok long trai ka jong ngi. Te namar kata ngi donkam ban ïeng ha kata ka nongrim. Ngi donkam ban bat skhem ïa kata ka nongrim. Bad ngi kwah ruh ban pynsngewthuh kham bha ba ma ngi ka Voice of the People Party ngim long ka party kaba khlaiñ lymda ngi ïoh ïa ka jingkyrshan jong phi ki paidbah. Phi ki paidbah, phi la jied ban kyrshan ïa kita ki nongrim ka jong ngi. Phi la jied ban shaniah ha kita ki nongïalam kiba saiñdur ïa kita ki nongrim. Bad ka donkam ïa ngi ba ngin ïaileh katba kita ki nongïalam kiba saiñdur ïa kita ki nongrim ki dang ïeng ha kata ka nongrim kaba ki la saiñdur. Nga ïohsngew ki don ki briew ki sngi kiba sdang ban wad daw. Ki ong phi ju sngap bha ïa ka jingkren jong u Bah Ardent mynshuwa, u ong kumno? Mynshuwa u Bah Ardent u ong phim ju dei ban ïeit matlah ïa ki party. U da pynshai ba ngim dei ban ïeit matlah ïa ki party. Hynrei mynta pat u kren ha kata ka rukom ba ki paidbah kin phai bad kin shaniah ha ka party. Kam dei ka jingkylla nongrim ko ki paidbah. Balei ngi ong phim dei ban ïeit matlah ïa kita ki party? Kaba mut ha ki por ba mynshuwa phi la jied ïa kita ki party halor ki nongrim kiba pher kiba pher. Kito ki la jied ïa ka HSPDP ki ong namar ka don ka nongrim, ka dei ka seng trai ri, ka dei ka seng riewlum, ka ban pat shet shukor ïa u paidbah. Hynrei kaei kaba ngi i ka long, hadien ka jingleit noh jong ki nongïalam kiba bun na kane ka party, bad khamtam hadien ka jingkhlad noh jong u Ma Ïeit Hoping, ngi i ba kata ruh ka nongrim ka la leit ryngkat lem bad kita ki nongïalam. Kam don shuh, kam leh shuh lehse ha kane ka por kaba mynta. Ka dei namar kata ka daw ngi ong ngi leit kylleng kylleng. Ngi ong shaniah ha ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Shaniah ha ki nongïalam kumba phi la shaniah, kiba la saiñdur ïa kata ka nongrim bad bishar ïa ngi naduh u snem 28. Bishar ïa ngi naduh u snem 28. Te hynrei shuwa ïa u 28 ngin ym phai sha ka mon, ngin ym phai sha ka liang, ngin ailad ïa ka Voice of the People Party ba kan synshar naduh u 28, bad naduh u snem 28 ba ngi ki paidbah nongkyrshan ngin bishar ïa ka party VPP lane ka party Prah bad ïa kita ki jingïaid lynti ka jong ngi kum ki nongïalam. Te lada phi ïohi ba kam long katkum kaei kaba ngi la kren, u paidbah, bret noh ruh ïa ngi. Mano ki seng saiñ pyrthei kiba nud ban kren kumta? Namar ko ki paidbah, ngi ong kam long kaba dei ngi ba ngin ïeit matlah. Hynrei kane ka Voice of the People Party ka dang sdang ban ïaid lynti tang katto katne snem. Phi dang sdang ban ai ka jingkyrshan bad kata ka jingshaniah. Ngim pat ïaid lait na kita ki nongrim kiba ngi la kren ïa phi. Lait noh ki jingkynthoh kiba bun kiba mih tang ban pynthame ïa u paidbah. Ka dei ka kamram ka jong ngi namar kata ka daw ban pynskhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi. Ka dei ka kamram ka jong ngi ba ngin pynshai ïa kita ki jingkynthoh. O, kumba la pynkynmaw i Dr. RP Mo, ha kato ka sngi haba nga wan phai na Maweit, don ar tylli ki jingïalang sha West Khasi Hills. La poi miet, la khie mynstep, ki la poi shibun ki message hapoh ka WhatsApp. Da la peit kiba bun ki dei kiba phah ïa kawei ka khubor, ka wan ïa kawei ka lad pathai khubor kaba ong Jakhong Khait. Mo, Jakhong, ka Voice of the People Party ha ka constituency jong u president jong ka VPP. Haba nga pule ïa ka khubor ngam pat nyngkong ong balei kane ka khubor ka ong kumne. Hynrei nga la peit hadien khyndiat, nga i ba ka don kata ka jingong ba ki la phet noh kita ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Kumta hi nga la samrkhie marwei bad nga pyrkhat hato uto u nongthoh ïa kato ka khubor uba pynphriang ïa kato ka khubor lyngba kato ka lad pathai khubor u la sngewthuh ne em ïa ka jingmut Jakhong. Phi ba ngi ong Jakhong ngi sngewthuh ka mut ha ka khim khait kaba ngi khun ban lait na kata ka jingeh, ka lah ban long na kano kano ka jingeh kaba ngi kynduh ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei kito ki dei ki khubor kiba pyrshang ban pynthame ïa u paidbah. Khnang ba ki paidbah shaphang jong ka Nongkrem kin ong ani kumno kumta. O, Bah Ardent, haba kumne te un leh kumno mo ha la ka jong ka constituency ka la jia kumne. Hynrei ngan ong ïa phi, ko ki paidbah, kumba kren da i Dr. Elvis, ngim donkam ban pynleit jingmut ïa kiba kum kito ki khubor namar ngi tip thikna. Ngim pat pynshai, hynrei ki paidbah jong ka Nongkrem lyngba kita ki comments ki jong ki, ki la pynshai sha ki paidbah. Kito kiba mih, ngam ong ba kim don na pdeng jong ki kiba kyrshan ïa ki, don kiba kyrshan. Hynrei ki kyrshan ha ka MLA, ba sngap ka MLA, ki la mih noh. Ki la leh pyrshah naduh ka MP bad ka MDC. Bad baroh ar tylli kine ki election bad MP bad MDC ngi jop don burom. Ka pynpaw ba kata ka dei tang ka buit jong kita ki seng saiñ pyrthei ban ap ha ka por kaba biang ban ïoh ban pynthame ïa u paidbah. Ka jingïaid lynti jong kiwei ki party, ki atiar jong kiwei ki party ban pyndonkam ha kane ka por election ka dei tang kumno ban pynthame ïa u paidbah. Phi kumno ka jia shapoh Rymbai constituency, Rambrai constituency, ki leit ban kylli jingkylli na ki briew. O, ki don kiba pynpaw ba ki dei ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party. Hynrei mynta te namar ba kane ka party ngi mad kam ïaid shuh katkum ka lynti. O, nga la rai ba ngan ym kyrshan shuh, ngan kyrshan noh ïa ka NPP. Tang da ki kynta la lap noh ba u kita ki dei pynban ki nongïalam jong ka seng NPP. Kata ka dei ka jingïapher ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngi ba ngi leit meeting, ngi leit ngi pyntip sha ki paidbah ba ngin pynlong ïa ka jingïalang. Ngi leit ba ngim tip la un bun ne um bun uta u nongïalam. Tang ba ngin leit uta u paidbah, u bun ne um bun, u don ne um don u paidbah, ngi leit. Ban pynlong ïa ki jingïalang, ban pynshai ïa ki paidbah, ban pynsngewthuh ïa ki paidbah, ban pynskhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah. Ngim ïalam briew, ngim pynbeit, ngim siew bai kali, ngim pynbiang ka bam, ngim siew bai sngi. Hynrei kiwei ki party haba ki leit sha ka jingïalang, ki leit ki pynthikna ba u briew u dei ban bun na kata ka jaka. Te kumno ba u briew un bun, ki da pynleit jingmut kumno ban pynlut pisa, kumno ban siew bai sngi, kumno ban pynbiang ïa ka bam, kumno ban pynbiang ïa ki kali. Ban pynthikna ba ha kata ka jaka kaba ki leit u paidbah u dei ban bun, khnang kiba peit na kiwei kiwei constituency ki ong kumno, ani shisha u bun u paidbah. Kita ki dei ki jingpyrshang. Hynrei na ka liang ka jong ngi ngi sngew ba kam don jingmut ïa ngi ba ngin leh kumta. Kaei kaba ngi don ka long ban leit sha ki paidbah, ban pynshai ïa ki paidbah ha ka jingïadei ka jong ki bad ka saiñ pyrthei, bad ban pynshai ba ki don bad ka Voice of the People Party. Balei ki jied ban don bad ka Voice of the People Party? Balei ki kyrshan ïa ka Voice of the People Party? Ngi kwah ba ki kin kyrshan da ka jingsngewthuh ïa ki nongrim kumba nga ong ïa phi. Bad ma phi ki paidbah kiba kyrshan ïa ka nongrim, phi long kata ka party prah kein. Namar kem ma phi nga ong kam don kata ka party prah. Kata ka dei ka jingkwah ka jong ngi. Ngim kwah ba ki paidbah kin shu kyrshan da ka jingshongshit. Lane ba sngewtynnat eh ïa kato ka jingwai kong deng kong lad. Ngin ïa thep prah noh, em, ngim kwah ba kan kut katta. Ngi kwah ba phin sngewthuh balei phi kyrshan. Ïa ba phi kyrshan da kata ka nongrim, kan ym khih ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Katba kita ki nongïalam ki nang skhem ha kata ka nongrim kaba ki la saiñdur. Te namar kata ka daw ngi ong haba phi jied ïa u MP, lane phi jied ïa u MLA, lane phi jied ïa u MDC, phim jied ba un ïaleh pyrshah ïa ka party lane ïa ki nongïalam. Phi jied ba ki kin ïarap ban pyntlun ïa kita ki jingangnud, ïa ki jingthmu jong ka party, ba lah ban pynurlong ïa ka jingangnud jong u paidbah kiba long ki mat treikam jong ka party lane ka Voice of the People Party. Lada ki paidbah ki ïoh ïa kata ka jingsngewthuh, nga ong ïa phi, kan ym don da kawei pat ka bor kaba lah ban khang ïa kaei kaba ngi ïohi. Kaei kaba ngi ïohi bad kaei kaba ngi ïohsngew mynta ba ngi leit kylleng kylleng. Wat la ka don ka jingpyrshang ba long ba kata ka party prah ka la sdang tlot. O, don kiba sdang ban pynwandur hadien ka jingïap jong i Doctor Ricky te. O, kane ka party prah kam i long shuh te kum katu ka party prah kaba dang don i Doctor Ricky. O, ka la eh shisha ïa kane ka party ba kan sei pat ïa u nongïalam kum u Doctor Ricky. Ki da kren bynñiaw la kumba ki la ïakyrshan lang ïa i Doctor Ricky ha ka por ba ïapyn ïa ka MP election. O, ki da ïakren bynñiaw, ki da ïakren sngewlem ïa ngi ka party. Da ka jingthmu ba long ba u paidbah un ktah noh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat, lane un phai noh shawei ba long ngan leh aïu, ngan kyrshan prah haba ym don shuh u nongïalam uba ïap i Doctor Ricky. Kumba nga ong ïa phi, ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, haba ngi saiñdur ryngkat bad i Doctor Ricky, haba ngi seng ïa saiñdur, ngi saiñdur ïa kata ka nongrim kaba skhem. Ba nga sngew ban ainguh ïa U Blei ba u la pynïoh ha ngi ïa ba kum une u nongïalam lane u para nongïaseng ïa ka party uba skhem shisha ka jingmut, uba don beit tang kawei ka jingthmu ba kata ka long ban ïaid katkum ka jingpynïaid jong ka party, katkum ka jingbuh beit rit buh ryntih jong ka party, ban ym ktah na ka nongrim jong ka party. Bad shisha u la leh kumba ka party ka la buh thong, u la pyndep ïa kita ki kam kiba u dei ban pyndep kum u MP. Bad shisha kata ka jingtrei jong ka party ka la wandur bad ka la itynnad. Namar baroh ngi don ïa kata ka rukom pyrkhat kaba beit. Bad ka dei ka Voice of the People Party kaba ai sha ka jaitbynriew ïa une u nongïalam lyngba ka Voice of the People Party. Lada dei ba ka Voice of the People Party kam sei Doctor Ricky, u paidbah un ym tip ba don uba kum une u nongïalam ha ka ri ka jong ngi uba ngin lah ban shaniah bad uba burom ïa la ka jong ka nongrim bad ïa ka rai jong ka party. Ki briew kiba nabar jong kane ka jylla ka jong ngi ki kylli ïa nga, ki ong, ngi kwah ba phin ïathuh lem ïa ngi kaei ka buit kaba phi kum ka party phi pyndonkam ba phi lah ban teh song ïa kine ki nongmihkhmat ki jong phi, naduh ki MDC, ki MLA bad u MP. Kam don kata ka jingpyrshang ban teh seng noh lane ban kynriah noh, ngi la bishar bha. Hynrei ngi la khmih lynti kumno kumno hapoh District Council ka bym don ka aiñ kaba teh. Mo, lehse kumba long ki por kumba sha ka la don ka jingïakhyllem EC, ka la don ka jingïaknieh shuki. Hynrei kumba ka long mynta ha ka jingïaid lynti jong ka Voice of the People Party, kiei kiei baroh ki shu nong jai khlem don kano kano ka jingkhih phalok. Lei ki ngim don pat da kawei ka buit, ngim don ka buit phylla, hynrei kawei kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi ka long ba baroh ki nongmihkhmat jong ka Voice of the People Party, naduh u MP, ki MLA, ki MDC, ki sngewthuh ba ki jop ïa ka election dei namar ba u paidbah u la jied ïa ka nongrim jong ka party, bad dei namar ba u paidbah u la pynskhem ïa ka nongrim jong ka party, bad dei namar ba ki paidbah ki shaniah ha ki nongrim kiba saiñdur ïa ki nongrim jong ka party. Uba la jied beit khlem kylli uta u candidate kaba kumno, u ka candidate kaba kumno, hynrei ki peit don prah ne em ha ka machine thap vote. Kata ka dei kaba pynlong ïa ngi ba ngin sngewthuh ba lada ym dei na u paidbah nongkyrshan uba skhem ba jied ka nongrim, yn ym don lehse kiba lah ban shu jop suk ïa kata ka election. Bad dei hangta ka don ka jingñiewkor, dei hangta ka don ka burom, bad dei hangta ka don ka jingsheptieng burom ïa u paidbah nongjied uba la jied ïa ngi. Bad ka dei kata kaba pynlong ba ki nongmihkhmat jong ka Voice of the People Party ki sngewthuh ba lada ki bakla ha ka jingïaid lynti, une u juh u paidbah uba jied ïa ngi, lada ngi da bakla un bret pat ïa ngi. Kata ka dei kaba ngi pynwandur ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ki nongïalam ban buh ïa ka bor ka jong phi ha khlieh ba phin sngewthuh dei ma phi ki paidbah kiba pynlong MLA, MP, MDC, bad dei ma phi lada phi don ha kata ka jingstad, ka jingskhem, ka jingmut jingpyrkhat bad kiba bishar ïa ka nongrim kaba phi la ïohi. La phi ïaineh, ba la phi long kiba stad, yn ym don mano mano ba lah ban leh sting ïa kata ka kam kaba phi la pynshet. La jong ma ngi ki MLA lane ki MDC mo, ngi long kum ki taju, ngim ïapher na u taju. Ngan ai nuksa ha kine ki sngi ha kawei ka jaka. Ngi long kum u taju uba ma phi lehse phi la ïoh phi thied, thied leit bad phi kit kamar bad phi ai kit long ïa u taju. Bad lada don ki mar, bad lada don ki mar kiba shyrang phi da ong ïa u taju peit da kit bha, da peit bha. Phi da siew bainong. Te uta u taju u pynbuh ïa kata, u pynpoi ïa ka mar ha ka jaka kaba phi kwah kumba phi la ong ba ban shim ïa kata ka bai kit na u. Ngi long kumta, ngi dei tang kita ki nongpynpoi ïa ka hok ka jong u paidbah. Hynrei kine ki sngi kiba mynta ngi ïohi ka don ka jingpyrshang ban pynthame ïa u paidbah la kumba ki ai ïa kata ka roi ka par, kata ka jingmyntoi jong u paidbah na pla la jong. Phi ïohi kine ki sngi mo, ki don kiba ong ngi la leh bha kane, balei paidbah phim sngewnguh? La kumba ki sei na pla la jong. Ki ïakhreh kot ki khynnah jong ngi, ki ïa mareh shitom ban ïaleh kam pulit. Ha ka por ban ïoh ïa ka appointment letter, hap pynsah na ka kti jong u Chief Minister, la kumba u ai sngewbha u Chief Minister ïa kata ka kam, ym dei da ka jingtrei shitom ka jong ki. Ha kine ki sngi la sdang don kiba wadau biang ïa ngi, ki ong balei kata ka VPP ka kren sarong haba ka pynkiew tulop ïa kita ki casual employee, hangtei ki nongtrei casual hapoh District Council. Ha ka por ba ka sorkar ka pynkiew tulop ïa ki nonghikai, oh, uto u Bah Ardent u president jong ki u kren pyrshah. Ngi ong ngi kren pyrshah ïa ka jingpynkiew tulop. Ngi ong dei tang ka sorkar MDA 2 kaba pynkiew, kiwei ruh ki pynkiew, tang ba kim phah wan sha madan student kumba leh ka sorkar MDA 2. La kumba ki ai na pla la jong. Haba ki phah wan ruh ki la bthah ba phi dei ban riam da ki riam kiba don burom. Ngi haba ki nongïalam ki jong ngi hapoh District Council ki pynkiew tulop ïa kita ki nongtrei casual, ki khlem lum re hapoh Phyllaw District Council. Ban ong ba peit ngi la pynkiew tulop, ki leh ïa la ka jong ka bynta, ki shu pyntip sha ki lad pathai khubor. Kaei ka jingïapher ka jong ngi? Ngi leh ïa ka kam kaba ngi dei ban leh, bad ngim donkam ban wanrah ïa ka jingsngewthuh kumba ngi da leh kyrpang, ka dei ka hok ka jong ki paidbah. Mynta phi ïoh ïa kano kano ka kam, phi hap ban shim beit da ka kti ka jong u Chief Minister. Kato ka dei namar ba ki kwah ban pyni la kumba u ai u Chief Minister ban teh mraw ïa ka jingmut jingpyrkhat, ban enslave, ngi la ong ha ka ktien phareng, ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ba ngin teh mraw. Ban ong, oh, lada kim ai em ko ki paidbah, ngi kwah ban pynlait lut ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah. Ngi kwah ban pyntip bor ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah. Ba u paidbah un sngewthuh ïa la ka jong ka bor ha ka ri synshar paidbah. Dei namar ba ngi leit mynta kylleng kylleng ban pynshai ïa u paidbah. Ngan ïa buh thong kum ka party. Ym don party kaban mut ban buh thong, ban buh ka Voice of the People Party. Balei ngi buh thong? Namar ngi peit, ngi bishar, ngi sngap u paidbah u skhem ha kata ka nongrim. Bad ym dei ba u paidbah u shu skhem ha ka nongrim, la ïohsngew bha ïa ka jingkren shon shaneng ki paidbah biang em. Ïa mynta hi long ka dalan ja ka ja, ngin ailad ïa ka Voice of the People Party naduh 29, ngin sa ïa peit. Balei ka mih kata ka rukom kren kum kata? Ka dei ka jingpynsngewthuh ka jong ngi kum ka Voice of the People Party. Ka jingpynshai ka jong ngi kum ka Voice of the People Party ki paidbah ba kin sngewthuh kumta. Ba kin sngewthuh kumta. Te namar kata ngi buh thong. Ngi buh thong ba ngin synshar ïa u snem 2028. Ba ngi dei ban jop kaba juna ïa 32 na ka 36, ym dei na ka 60. 32 na ka 36 ngi buh thong ba ngi dei ban jop. Bad ngan don ka jingartatien ba ngin poi sha ka thong kaba ngi buh. Namar ba leh kum kine ki election kaba ngi ïaid kylleng kylleng, oh, ngi kynduh ïa kiba bun ki briew, ki longkmie, ki riew tymmen, ki riew rangbah, ki samla. Ngi kynduh ïa ki briew kiba tlot ha ka nongbriew manbriew, ha ka jinglong briew, kiba tlot ha ka jingim, kiba lehse kiba ngop ha ki jingim kiba sniew kum ka kiad, kiba dih kyrni bha ha ka kiad. Bad ba ki ngi lehse kum ki paidbah ngi ong ïa ki da ki myndih. Hynrei kiba kum kita haba ngi kynduh ïa ki, ki ong ba ngi te ngi ïoh pisa. Nga nang pyrkhat da ki ktien jong ki ba ngi ruh ngin ai pisa ïa ki. Ong ngi te ngim don ki ban ai pisa. Ki ong em. Ngi ïoh pisa, hynrei ngim pyrkhat shuh ïa lade. Ngim sngewhun shuh tang namar ba ngi la ïoh bai dih. Hynrei ngi mynta ngi pyrkhat ïa ka lawei ki khun ki kti ki jong ngi. Ka bud te ngi ai ha u Prah. Te lada ka long kumta ka jingpyrkhat, katno tam ïa ngi kiba sngewthuh, katno tam ïa ngi lehse kiba kham khlaiñ ha kata ka rukom pyrkhat kum ki briew, kiba dang jop lehse ha kata ka jingidentity. Oh, ki paidbah, ngi don ïa ka jingkyrmen kaba skhem. Te ka Voice of the People Party kam da kwah tang ban shu pynleit jingmut ïa ka election. Hynrei ngi da kwah ba ki paidbah kin sngewthuh balei ki don ha ka Voice of the People Party, balei ki jied bad balei ngan dang don ruh ha ka Voice of the People Party. Kata ka dei ka jingpynsngewthuh kaba ngi kwah. Ba ngi kwah ba kin sngewthuh shuh shuh kumno ba ngin lah ban jop. Da kaba ngi leit sha ki paidbah ban pynsngewthuh ba ngi donkam nyngkong eh ba ngin long kiba ïatylli hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Oh, don shibun kiba pynduh mynsiem, leit lah shano phi ban pynïatylli ïa u Khasi? Oh, ngi ïathuh khana sarong, u Mizo uto ba ïatylli, oh, u Garo uba ïatylli, u Naga uba ïatylli, ki ïathuh khana ïa kiwei kiwei ki jaitbynriew ba ïatylli. Hynrei da poi ïa lade ki ong ngi te ym poi shano shano. Ngim pynsngap ïa kaba kum kata, ngi leit ban pynsngewthuh, ba ngi donkam ban sngewthuh, ba ngi long kawei ka jaitbynriew. Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Maram, u Lyngngam, u Nongtrai, u Muriang, ngi long kawei ka jaitbynriew. Bad nga sngew ban ainguh ïa U Blei, ngi la pdiang shisha kum ka jaitbynriew ba ngin ïatylli. Bad ngi la leit, ngi la i, lada ngi hiar sha ka them Ri Bhoi, u prah u sawa, lada ngi hiar sha ki riat ki war, u prah u sawa, lada ngi leit sha ki thaiñ mihngi, u prah u sawa, lada ngi phai sha ka thaiñ saiñngi jong ka ri, u prah u sawa, lada ngi peit wat ha sor shnong, u prah u sawa. Kane ka sur jong ka jingïatylli mynta ka wan hapdeng jong ngi. Bad kane ka mih dei namar ka jingpynbang pynsngap ka jong ngi ïa kita ki jingpynduh mynsiem. Bad nga ngeit baroh na pdeng jong ngi, ngi kwah ban ïohi ka jingïatylli hapdeng ka jaitbynriew. Ka dei ne em kata? Ngi kwah ne em ban ïohi ka jingïatylli jong ka jaitbynriew? Rah kti kiba kwah ban ïohi ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Nga kwah ban ïohi, rah kti kiba kwah ban ïohi ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Kita shatei kiba ïeng sha la kim kwah ban ïohi ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Lada ngi kwah, nga kwah ban ïa rah kti. Lada ngi kwah shisha ba kum ka jaitbynriew ka jong ngi, ngam kwah ba kawei ka kti kan ym rah lada ngi sngewthuh ïa ka jingïatylli. O, ka long kaba sngewsynei, lada ngi sngewdiaw, lada ngi pyrkhat ïa kine ban sngewthuh ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Lada ngi la lah ban ïatylli kum ka jaitbynriew, kan don kano kano kaba lah ban khang ba ngin synshar ïa kane ka jylla ka jong ngi naduh u snem 28. Kata ka dei ka thong kaba ngi buh ko ki paidbah jong nga. Dei namar ngi leit ngi pynpor, ngi hiar sha ki jaka kiba pher bapher, ngi leit sha ki kyndong ki kynsha. Bad ngam artatien kaba ong ïa phi. Nga kaei kaba ngi ïohi, U Blei u la jubab ïa kata ka jingangnud ka jong ngi. Ngi leit sha ki jaka kiba kyndong katno katno. Ki khynmarit, tang ba shu ïohi ki kali kaba ïaid, ngim ju lah lama, ba shu ïohi ki kali ki leit pyrta ha u prah. Ka don kata ka jingkyntu kaba na shalyndet kaba pynïoh ba ka jaitbynriew jong ngi kan ïohi. Namar kata haba ngi kwah ïa ka jingïatylli, haba ngi bud ïa u prah, ngi thep ïa u prah, ngi thep ban ïoh bad ban pynskhem ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Ngi jied ban pynïatylli ïa ka jaitbynriew. Kam dei ka jingjied na u prah tang symbol. Nga ngin kynmaw, haba ngi jied ïa ka party prah, ngi jied ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Haba ngi jied ïa ka party prah, ngi jied ïa ka synshar ka khadar kaba khuid kaba hok. Haba ngi jied ïa ka party prah, ngi jied ban pynskhem ïa ka hok rongtrai ka jong ngi. Nangne shakhmat ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, nga la i lypa ïa ki dak ki shin kiba shyrkhei ïa ngi kum ka jaitbynriew. Bad lada ngim kyntiew bynriew ha kane ka por kaba dang biang, nga la ong kan dier ka por. Lada ka man ka jingkylla ha u snem 28, ngam tip kaei kaban jia ïa kane ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong ngi. Hynrei nga don ka jingkyrmen kaba skhem ba phi ki paidbah phin skhem ba ka jingwan ka jong ngi ha kane ka por, ngi wan ban ïathuh ïa phi ïa ka nongrim, ba kumno ba ngin skhem ha kata ka nongrim, ba kumno ba phi ki paidbah phin shaniah ha ngi ki nongïalam. O, nga ju ong kat shaprek, lada ngi pynïaid ïa ka ïing ka sem, katno ka long ba suk ïa ki kmie ki kpa, lada ki khun ki ong, o, rai ma phi mei papa, katba rai ma phi ngi biang. Lada phi pynïaid ïa kaba kum kata ka longïing, phin da sngewsuk kynjai ha ka jingmut, ha ka jingmut ki jingpyrkhat, phin da ïoh ïa kata ka jingsngewkmen, ka jinghun mynsiem. Nga don ki khun kiba la san, mynta ki la samla. Nga sngewthuh ba haba pyntlun ïa ka ïing ka sem, lada ki khun ki ong rai beit ma phi papa, katba phi rai, o, rai beit ma phi papa mei mei, shisha ka la pynsuk. Hynrei lada ki khun ki la pyrshang ban ïashim bynta lang, ban ïa rai lang ïa kano kano ka kam, ka buh jingeh jingwit. Bad lehse ka lah ban wanrah ka jingïasngewbha bym sngewthuh jingmut hapdeng shi kmie shi kpa bad ki khun. Hynrei ba ki khun ki shaniah beit, o, ka da suk shisha ban pyntlun ïa ka ïing ka sem, ban pynïaid ïa ka ïing ka sem. Ka long kumjuh lada ki nongkyrshan prah kiba kyrshan ïa kane ka nongrim kaba ma ngi ki nongïalam ïa saiñ, ki shaniah beit ha ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Nga ong phi, ka da kan suk ïa ngi ba ngin pyntlun ïa ka kam, bad ba ngin da lah shisha ban wanrah ïa ka dur ka dar jong ka party ha kaba ngi lah ban pynskhem triang ha kata ka nongrim. Namar kumba ka long mynta, ngim long ban leh sting. Ngim long ban leh sting ko ki paidbah. Phi peit mynta ïa ka jingthmu jong ka sorkar India, jong ka seng BJP. Kumno ka seng BJP ka ïaid lynti? Ka seng BJP ka kwah ban pynjah lut ïa baroh ki party kiba don ha ka ri India. Ka kwah dei tang ma ka. Bad mynta ka la lah ban pynpait pynpra ïa kiba bun ki seng saiñ pyrthei ha ka ri India. Lehse kata ka la pynlong ka jingtynjuh, ynda ngi la sdang ban synshar. Hynrei lada u paidbah u sngewthuh ïa kaei kaba ngi hikai, ym don bor ha ka ri India ka la ban pynpait ïa ka Voice of the People Party. Lada ngi synshar, ngin synshar da ka jingskhem bad ngin lah ban pynurlong ïa ka jingangnud jong ki phi ki paidbah. Te ma paidbah, balei ngi donkam ban kren ïa kita kiei kiei, namar ngi la ïohi lypa ïa ka jingeh. Hynrei kum ki nongïalam ngi tip ngin ïaid ha ka jingeh. Hynrei lada u paidbah u don bad ngi, ngin tur khlem jingsalia. Namar ba ngi tur ryngkat u paidbah, kata ka dei ka hok ka jong ngi bad ngin ïoh kheit ïa u soh na ka bynta kine ki longdien ki mandien. Hynrei ba phin ong ba ngi kwah jubor, kumba don ba ong ba la kwah bor jubor, em. Ka Voice of the People Party kam kwah bor jubor. Mynne nga la ai ïa ka work order hangtei hapoh Laitkor Presbyterian School. Nga la ai ïa ka work order na bynta lyngba ka MLA scheme. Ong ïa ki, ong peit, nga shu kwah ban ïathuh ïa phi ba kum u shakri paidbah ba phi la jied, nga don ban ai ïa ka scheme tang ha ka por ba nga jop. Ban ha ka por ba nga rem te ngam don. Ngam don scheme ban ai. Namar kine ki sngi kiba mynta ngi i wat kiba rem ruh ki don scheme ban ai. Kaba phylla bha, ha ka por ba jop, ym ïohsngew. Nga ong ngam ïohsngew. Mano ngam tip, mano ba ïoh scheme ha kine ki 5 snem kiba la dep. Ka jingïoh ka dei katjuh kumba ïoh ma nga hi mynta bad kumba ïoh ma ngi hi mynta ki MLA. Hynrei ngam tip mano ba ïoh ha kita ki 5 snem kiba la leit. Namar don te kiba wan ai scheme. Wat haba kim dei shuh ki MLA. Oh, ngi te ngim kwah phi kum kata. Lada paidbah u la kyntait, ngin burom ïa kata, ngin shong sha lut. Te namar kata ka daw ngi dei ban pyrkhat lypa ko ki paidbah. Ngi donkam ban sngewthuh ba ka jingïaid ba ka jingïaid jong ka Voice of the People Party ka dei ka party kumba ngi ong ka kham pher na kiwei pat ki seng saiñ pyrthei. Ngi la kular ban leh ïa kaei kaba ngi dei ban leh, ngi la leh. La ka long ha Assembly, la ka long ha Parliament, la ka long ha District Council, la ka long sha ki surok ba ngin mih, la ka long ki shithi ba ngin pynher. Oh, man la ka por ngi ïaid ngi trei shitom na ka bynta ban pyndep ïa kane ka kamram kaba ngi la shimti hadien ba ma phi ki paidbah phi la pynkut bor ïa ngi. Ngi wan namar kata ha kane ka shnong ka jong phi kumjuh. Kaei kaba ngi kwah ïa phi kum ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party, kiba sngap ïa kane ka jingpynshai bad kiba la ïohsngew ïa kane ka jingpynsawa, ka long lada phi la don na ka Voice of the People Party, dei ban don beit tang kawei ka jingmut, tang kawei ka jingmut, bad kata ka long ba la jied ban don na ka Voice of the People Party. Namar nga kwah ba ka Voice of the People Party kan sdang ban synshar naduh u snem 28. Tang kata ka dei ban don ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong phi. Wat shah ba kan don da kawei pat ka jingmut nalor nangta. Namar ba nga leit kylleng kylleng ha kine ki sngi nga ïoh ban rung ki constituency kiba pher kiba pher. Oh, ki paidbah ki ong, Bah Ardent, ka party Prah kan jop beit na kane ka constituency.